ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Buntili ki Ïing breu haka Thaiñ ri Muliang West Khasi Hills District la Julor na ka jing Syllad jong ka Erlangthari haka lai phoi trek lebet ar jar pusau ba kishnong ki bla shak ta ki kinthop ya kishnong langpi kishnong tinghor kishnong yap ba ki we de kishnong ki ba marjan haka ni ka Thaiñ Erlangthari ka blawan ringkat bar uslap ka bla ne kumakat tu ka ni kenta klalit na phang ki tin sop Ïing ba jinrat ru ki ding ki set ba de kinar post electric Hakani ka jingjia kla dan ru kat tu kat dengut ki bre ke bala mensau bat kat hadu bala penmi ya kani ka khubor am pala ban yo jingkhen ya ki bre ke bala mensau